Khublei ïa phi baroh ki paralok kiba ju peit ïa ki video hapoh une u channel. Te na ka liang jong nga, nga kyrpad ïa phi baroh ki nongpeit ïa kane ka video, sngewbha ban share, ban like ïa kane ka video. Namar ka jinglike ka jong phi ka ai mynsiem shikatdei eh ïa ngi. Te na ka bynta kito kiba dang wan thymmai hapoh une u channel, te sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel. Namar lyngba ka jingsubscribe ka jong phi ka ai mynsiem shikatdei eh ïa ngi ba ngin nang lah ruh ban pynmih ïa ki video na ka por sha ka por. Te sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel, bad ban like, bad ban share sha kiwei ki paralok ki jong phi, khnang ba ki paralok ki jong phi kin tip bad kin ïohi ïa ki video hapoh une u channel. Kiba ha ïing ha sem jong i Hepbrit Insaphira Lyngdoh Monai, iba dang 4 snem ka rta, kiba shong ba sah ha Nongrah Mawlumbrei, Shillong, ki la ong ba ki hap ban ap haduh 90 sngi ban ïoh ïa ka kaiphod na ka liang ki pulit. Ba namar ba na ka liang ki pulit ki dang pynlong ka jingtohkit kat haduh mynta. Haba ïakren bad u Bah Kowel Lyngdoh Mawphlang, uba dei u kpa trai jong i Hepbrit Insaphira Lyngdoh Monai, u la pyntip ba na ka liang kiba ha ïing ha sem kim pat kwah ban ong ei ei halor ka jingshah pynïap ïa i Hepbrit Insaphira Lyngdoh Monai. Namar ba na ka liang ki pulit ki la wan ban mih ha ïing ban ong ba kin hap ban ap haduh 90 sngi ban ïoh ïa ka kaiphod kaba biang. Kum ban shu pynkynmaw ba i Hepbrit Insaphira Lyngdoh Monai i la jah na ïing ha ka step jong ka 14 tarik u September 2025. Bad la lap pat ïa ka met ïap jong i Hepbrit Insaphira Lyngdoh Monai ha ka step kaba bud, kata ka 15 tarik u September 2025. Lada kheiñ naduh ka 14 tarik u September 2025 haduh mynta ka sngi, la dap ar bnai duna shi taïew. Te na ka liang kiba ha ïing ha sem kin hap ban ap haduh shi bnai tam ban ïoh ïa ka kaiphod na ka liang ki pulit. Namar ba na ka liang ki pulit ki la pyntip ba ki la thung ïa ka SIT, kata ka Special Investigation Team, kita kiba wad bniah halor kine ki riewbymman kiba leh ïa kane ka kam sniew. Kum ban shu pynkynmaw ba na ka liang u Symbud Myntri ba rangbah duh, u Bah Prestone Tynsong, u la pyntip ba ha ki por kiba la dep, u ong ba shen yn ïoh kem noh ïa kita ki briew kiba leh ïa kane ka kam bymman. Namar ba na ka liang ka sorkar ka la thung ïa kata ka SIT lane ka Special Investigation Team. Te hynrei haduh mynta ym shym pat la ïoh kem ïa kita ki briew kiba don kti ban leh ïa kane ka kam. Te na ka liang ki pulit ki la pyntip ba hap ban ap haduh 90 sngi ban ïoh ïa ka kaiphod kaba biang. Te ngi shu kyrmen ba ngin ap beit haduh 90 sngi ba na ka liang ki pulit kin ïoh ban wanrah ïa kata ka kaiphod kaba biang, ban ïoh kem noh ïa kita ki briew kiba don kti ban pynïap ïa i Hepbrit Insaphira Lyngdoh Monai. Namar ba i Hepbrit Insaphira Lyngdoh Monai i don hok ban ïoh ïa ka hok, ban ïoh ïa ka hok ban pynshitom ïa kita ki briew kiba la leh ïa kane ka kam bymman, ka kam pynïap briew. Ki hap ban ïoh ïa kata ka jingpynsaja kaba biang bha. Kum ban shu pynkynmaw ruh ba na ka liang kiba ha ïing ha sem ki la ïathuh ba kim shym la hun, ne kim shym la sngewhun satia halor ka jingpyntip na ka liang ki pulit ba u dei uto u khynnah ba dang 13 snem ka rta uba pynïap ïa i Hepbrit Insaphira Lyngdoh Monai. Namar ba na ka liang kiba ha ïing kim shym la pdiang satia ba u dei uto u khynnah uba dang 13 snem ka rta uba la pynïap ïa i Hepbrit Insaphira Lyngdoh Monai, ba dei tang na ka daw ba ki ïa knieh biskit. Te na ka liang kiba ha ïing ha sem ki pynpaw ba kim shym la sngewhun bad ban pdiang ruh ïa kane ka kaiphod. Te dei namar kata ka daw ba ki pulit ki wan ban mih ha ïing ban ong ba kin hap ban ap haduh 90 sngi ban ïoh ïa ka kaiphod kaba biang. Te ngi kyrmen ba na ka liang ki pulit ki trei shitom ba kin ïoh ban kem noh shen ïa kine ki briew kiba la pynïap ïa i Hepbrit Insaphira Lyngdoh Monai. Te ngi kyrmen ba ngin ap tang shi bnai tam ba na ka liang ki pulit kin ïoh kem noh ïa kine ki briew kiba la pynïap bad kiba la shim ruh wat ïa ka jingim jong ine i Hepbrit Insaphira Lyngdoh Monai. Bad ngi kyrmen ba ynda la ïoh ban kem ïa kine ki briew, na ka liang ka sorkar kan sa leh ïa kaba donkam ban pynshitom ïa kine ki briew kiba la leh ïa kane ka kam.